Ka jingpule na ka kitab Exodus kalanong Blei kadukod katlay hadu arpo. Te Moses ula ong hau Blei. Lada nga led siya kipag Israel bat nga yatu yaki Blei jong kikpa temen jompi ula pa yanga syapi bat lada kin keli yanga kae kakerteng jumu. Kumnu ngan ong yaki. Blei ula ong ha Moses ngalong Yahweh ngalong nangta ula penbud toong kumne hakipad Israel ngalong ula pha yanga syapi sakane Blei ula ong ha Moses toong kumne hakipad Israel Yahweh Blei jong kikpa temen jumpi Blei jong Abraham Blei jong Isaac bat Blei jong Jacob ula pha yanga syapi kane kalong kakerteng jonga junom pat kumne de benken mau yanga ha kipateng benriu paro ki le lumlang ya kitemen kisan Israel bat yathu yaki Yahweh Blei jong kikpa temen jumpi Blei jong Abraham Isaac bat jong Jacob ula pau hanga uom ngalapet thu yapi bat ya kata kabala le yapi ha Egypt ngakular bangan yalam no yapi na kajingjangjar ha Egypt sya kari jong ki kanan jong ki hen jong ki amor jong ki peres jong ki hem bat jong ki jebus kari kabutut da kadun bat kagam kin sya skor ya ktien jompi maphi pan bat kitemen kisan Israel pinlet sya usim Egypt bat pinong hau Yahweh Blei jong ki Hebrew ula yekendu bat ni tementa ngi kerpat yapi sya se bangin let lais ngi lenti shari kenja banterwa jinknya ha Yahweh Blei jongi ngitem ba usim Egypt om sya yapi banlet lemda penbor da kakti uba don bor kumta ngan kner kela kakti bat ngan simpat ya ke Egypt da ki kampela ki bangan sale haka anda kumta an sya yapi banlen kaktien jong utrai kasam shispa san garkhod iwei hadu san pra hadu kendai bat arpu saw hadu arpu hinyo do aingu ya utrai do kirpat ya kakerteng jungu do pinbana ya ki kam jungu ha ki jait benriu tukin mau ya ki kam phila baulale ya ki kamba jungu ya ki rai bishar ba ulai junom ukin mau yala ka jutang yala ka kular shi hajar pateng benriu ya ka jutang ba ula yate bat Abraham kakular ba ula kular ha Isaac utrai ula penroy yala kibriu bad ula penklan yaki kampalan ya ki nongshun jongki ula penkala ya ki donu jongki hadu bakinda isi ya ki pai juu kinda le sianti ya ki shakri juu ula pha ya Moses shakri juu bad ya Aaron ba ula jin lengba jungki ula pen I yala kidak yala ki kamphilla ha kari uham ka gospel kat kum Matthew kalandong kapakhatway kadukhat arpu pra hadu laipo do wan shanga phi baro kiba shitom bat kibakhya jingken pat nga ngan pen jathai kipi to ba ya kalingkor jonga bat tu hikai nanga na ba ngalong upajem nun ban ubas ngoret kado nun te kamen sim jongpi kan shem jing jathan na ba kalingkor jonga kalong ka basong ban ka jingkit jonga kalong ka basteng ka gospel jong utrai